Te chir ngan da pynji uto u pla mo, u dei uto u pla, u ong hana ba une u pla u en ong im. Te to hane khyllipmat ha i chir mo. Te ngan sa pynji ïa phi proof ino to jait pla men en ong im. Te hai ngan da chir. Leh no ka te tong tam ra leh bynri. Nga la dep tam la. Ta hai chir u dei no se phi ong. Dei noi. Te phi chir ïa noi, u noi u i ong hana u en ong im. Noi hau. Chubat kaba re. Phi ong bat kaba re. Chubat kaba re. Chubat kaba re ta. Phi ong dei. Phi ong dei chubat kaba re te. U noi u en ong im. Ma chir ba ha. Ito kte nga stem. Oi. Te chir da pynphai hadien wa phai beit. Da pynphai khmat wa phai beit la jong. La jong da la jong beit. Te chir dei noi to pla men en im mynta namar ju chong ïa noi ka mut man re ne. Ju chong ïa noi. Te chir. Te phi la ji, nga trai phi la ji thuh mo.